Nga kyrteng Wisdiba Kharmati, nga shong nga sah ha Mawjongka. Nyngkong nyngshap eh nga sngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad namar ba u la ri la sumar ïa nga, u la ai ïa nga ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Bad kaba ar nga sngewnguh ïa i Sir P S Lyngdoh ba i la ai ïa ngi kane ka debate competition. Lyngba kane ka debate competition ngi la lah ban pyni ïa ka sap ka phong kaba ngi hi ngi don. Bad ruh ha kajuh ka por phi long ruh i shongknor ban bishar ïa ka jop ka rem jong ngi. Bad kaba ar ngi khublei ïa kito ki nongpeit ïa kane ka video bad ki nongïashim bynta ha kane ka program. Bad kaba lai ngi ai khublei ïa i mei i pa ba la pun la kha ïa nga, ba la pynheh pynsan ïa nga. Bad ruh nga nga don san ngut ki khun, ar ngut ki khun kynthei bad lai ngut ki khun shynrang. Bad ngi don ruh 11 ngut shipara. Te hynñiew ngut ki kynthei bad saw ngut ki shynrang. Te ka phang kaba i Sir i ai ka long ba hato kham bha kaba kha shibun shibun ki khun lane hato kham bha kaba kha khyndiat. Te ka phang kaba nga ngan kyrshan da lade ka long ba kham bha kaba kha shibun shibun ki khun ban ïa kaba kha khyndiat. Kiei kito ki point kiba ngan pyni hangne mynta, kiei kiba myntoi lada ngi kha shibun ki khun. Bad kiei pat ki jingduh jingmyntoi ba ngi kha khun khyndiat. Lada ngi kha hok ïa ki khun shibun, ngin ïoh ka jingkyrkhu na U Blei. Kata ka dei kaba nyngkong. Bad ba ar ngi don ka jingshngaiñ. Ba lai ngi don ka jingkyrmen. Bad ba saw ban pynroi pynpar ïa ka kur ka jait Khasi jong ngi. Ba san ban pynroi ïa ka ri ka jaitbynriew baroh kawei. Bad ba hynriew ka long ban rat dyngkhong ïa ka jingduk. Ba hynñiew ba ngin sei shibun ki soh haba ngi don ka longïing kiba bun briew ha ïing. Bad ngi lah ban seng kam seng jam hi da lade tang shi ïing lada ngi long ki longïing kiba bun briew. Bad ngi lah ban pynroi ïa ka kur ka jait, ngi lah ban pynroi ka jaitbynriew, ngi lah ban pynroi ïa ka ïoh ka kot, ngi lah ban ïarap markylliang haba shem lanot mano mano. Namar balei ngi don ka jingïatylli. Bad lada ngi don khun khyndiat, nyngkong eh ngi duh ka jingkyrkhu na U Blei. Ba ar ngi duh ïa ka jingshngaiñ. Ba lai ngi duh ïa ka jingkyrkhu. Bad ngi duh ïa ka jingkyrmen. Ngi duh ïa ka jingshngaiñ. Ngi duh ïa ka jingmyntoi. Ngi long kiba khapnap. Ngi long kita kiba khwan myntoi. Bad ngi long kiba klim. Ngi long kita ki nongtuh. Kiei kine kiba nga nga pyni hangne ki long ba lada ngi kha shibun ki khun kat kaba U Blei u ai isynei, ngi la ïoh lypa ïa kata ka jingkyrkhu. Haba ngi ïoh ïa ka jingkyrkhu kaei ngin dang khuslai? Ngan ong ïa phi, kito kiba ïeng pyrshah ha ka liang jong nga ba ki ong kham bha kaba kha khun khyndiat ban pynroi ïa ka ïoh ka kot, ban pynïoh ïa ka jingsuk ki khun ki kti, ban pynnang pynstad. Hato kiba bun khun kim lah seh? Nga nga pyrshah jur ïa kane. Namar balei? Nga la dep ïohi da la ki jong ki khmat, kine ki longïing kaba bun ki khun, nga ïohi ki riewspah. Ki riewspah ha ka mynsiem, ki riewspah ruh ha ka pyrthei. Uwei u wanrah spah, uwei u wanrah spah. Te shaei kata ka jingduk kan don? Ki la long em ba rat dyngkhong ïa ka jingduk? Te haba ym don pat de, lada don tang iwei arngut, mano u wanrah spah? Lada kito lei lei ki shet kyllai ki kmie ki kpa, ka mut ba kito ki la long ki nongbym duh ïa ka ïoh ka kot ki kmie ki kpa. Namar balei? Ki khun kiba iwei tang arngut ki long kita ki nongbam ïa ka ïoh ka kot jong ka kmie ka kpa. Namar balei? Ki ïoh mon naduh kaba sdang. Katba ang ki ïoh, haba ki la ïoh lut kat kaba ki ang. Te hadien da la heh, da la san ma ki, kim sngewthuh ïa ka jingtrei shitom ki kmie ki kpa. Kim nang ban burom ïa kiwei, kim nang ban isynei lem. Namar balei? Ïa lade kim ïoh mad ïa ka jingeh ha ka jingim jong ki. Ki ïoh mad tang kaei kaei ki jingsuk. Te ynda hadien pat de ka wanrah ïa ka jingsngewsih ha ka imlang sahlang ha ka jaitbynriew baroh kawei. Bad kim lah ruh ban ïada ïa ka ri ka jaitbynriew. Namar balei? Ki long ki rit paid. Bad ruh ki mynder ri ki lah ban wan rung ban kamai ja ha kane ka jylla Meghalaya jong ngi, ka jaitbynriew jong ngi. Namar balei? Ba ki long kiba rit paid. Lada ngi long kiba heh paid, ngi kha shibun shibun ki khun, ki mih ruh ki riewkhraw ban ïada ïa ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Ki mih ki doktor, ki mih nonghikai, ki mih ki nongtrei kam lade, ki mih ki nongri jingri, ki nongri jingduh, kito ki nongseng dukan, kumne kumtai ki mih shibun. Namar balei? Ki don ka longïing kaba heh. Lada don pat khyndiat, lada mih uwei doktor la lut. Te mano shuh ban nang mih ban trei na ka bynta kawei ka kam? Hynrei nga ong ïa phi sa shisien, ka bha ba kha shibun shibun ki khun ban ïa kaba kha khyndiat. Namar balei? Lada kha khyndiat ka don shibun ka jingduhnong. Bad lada ngi kha khun tang iwei arngut ngi pynduh noh, ka long ba ngi la tep ïa ki khun ha kpoh. Ngi la dep shna lum jingtep lypa kpoh, lada ngi pynhap khun, lada ngi bret khun, kata ka la long ka jingtim kaba khraw na U Blei. Haba ngi la ïoh ka jingtim, kaei shuh ba ngin nang kyrmen ïa ka lawei ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Te na kata ka daw nga ong biang, kham bha kaba kha shibun shibun ki khun kat kiba U Blei u la ai isynei ïa ngi. Lait noh tang kito kiba shem jynjar lanot, haba ki don ka jingpang jingshitom kim long ban kha shibun ki khun. Ïa kita ki long kiba U Blei u la mang lypa na ka bynta jong ki. Baroh mynta lei lei ka don ka jait groups bapher bapher ba ka sorkar ka pynmih, kum ka producer group, ka self help group. Kane ka la ai jingkyrshan ïa ka ïing ka sem bad ka imlang sahlang jong ngi. Lada kito kiba don ka jingnang jingstad ki la lah ban seng skul, ki la lah ban seng kine kitai kiba ai jingmyntoi. Baroh lada ngi long kiba rit paid, kiba don tang khyndiat ha ka longïing, ngim lah ban seng tang iwei arngut ïa ka group. Te haba ngi bun pat de ngi la lah ban pynlong ka group, bad ngi la lah ruh ban kyrshan. Lada don kito ki bym lah ban kot sha ka jingnang jingstad kaba kyrdan kaba heh kaba heh ruh, ki la lah ban seng dukan, ki la lah ban seng kano kano ka kam ban thied jingri, ban ri, ban pynheh, ban pynroi pynpar ïa ka jingrep jong ngi ki Khasi shane nongkyndong. Bad namar balei ha nongkyndong jong ngi nang bun ki jaka rep jaka riang? Balei pat haba nga ïohi mynta la bun kiba pynsah shrah ïa ka? Namar balei? Ba ki don khun tang iwei lane arngut. Mano ban trei na ka bynta kato ka kam rep? Hynrei la beh tang ka pule shabar. Haba ka pule shabar, mano ban peit ïa ki kmie ki kpa lada ki pang shitom? Namar balei lada don khun khyndiat ngi pynmih tang i kong kong i kong duh, tang kata la kut, tang kata la duh. Te lada ngi don shibun pat ki khun ha ka ïing, ngi ong ka kong, ka deng, ka rit, ka nah, kong ïeit, kong bih, kong duh, kumta ter ter. Bad bah bah, bah deng, bah rit, bah nah, bah lung, bah hep, bah duh. Ta ka ïing ka roi. Bad ka ktien Khasi ruh ka bun, ka roi. Bad na kata ka daw nga ong kham bha kaba kha shibun shibun ki khun ban ïa kaba kha khyndiat. Namar balei? Ki lah ban kyrshan ïa ka ïing ka sem, ïa i mei i pa, ki lah ban jngoh lang. Lada ki pang shitom ki kmie ki kpa, kine kiba bun ki lah ban pynshngaiñ. Bad ki lah ruh ban sei ïa ka bor ban ïatylli. Khasi ruh ka bun, ka roi. Bad na kata ka daw nga ong kham bha kaba kha shibun shibun ki khun ban ïa kaba kha khyndiat. Namar balei? Ki lah ban kyrshan ïa ka ïing ka sem, ïa i mei i pa, ki lah ban jngoh lang. Lada ki pang shitom ki kmie ki kpa, kine kiba bun ki lah ban pynshngaiñ. Bad ki lah ruh ban sei ïa ka bor ban ïatylli. Haba pang shitom ki lah ban sumar ïa ki da ka jingïatylli. Lada jia ba ka khun khadduh kam treh ban peit ïa ka kmie, hynrei kine kiba bun ki peit. Lyngba ka jingpeit jong kine, lyngba ka jingïapyni jong kine, ka hap ban sngew myllung, bad ka hap ban phai dien, ka hap ban peit ban jngoh ïa ki kmie ki kpa. Bad lada kha pat de tang iwei arngut, bun ki long ki khun ki kti kim peit kim jngoh ïa ki kmie ki kpa, namar balei? Ki ïoh mon naduh kaba sdang. Ki thait ban trei shitom, ki thait ban peit ban jngoh. Myntoi aïu ka spah pyrthei lada ngim peit ïa ka spah mynsiem? Spah mynsiem ba kordor ha khmat U Blei, ha khmat u briew. Lada ïa ki briew ki bym ïoh khun ïoh kti, kin ym sngew myntoi lada ki don ki spah katno katno ruh. Ïa no kin ai? Na ka bynta jong no la pynmang? Ynda la ïap kato ka kmie u kpa bym don khun don kti, ym don nongshim bynta shuh, ym don nonghiar pateng shuh. Lada don pat de ki khun shibun, lada la ïap ka kmie u kpa, kito ki khun ki long ki nongpynroi ïa ka kur ka jait, kito ki khun ki nongpeit nongjngoh ïa ka jaka ka puta jong kato ka kmie. Baroh hangne hangtai ngim pat ju lap ba kine ki khun kiba bun ki khun, ka kmie ka kpa, ban ong ba kin duh ja, ba kin ong kin hap leit khrong. Ym pat ju ïohi kum kine. Kim pat don ruh ban ong ngim don ïing don sem ba ngi la kha palat shibun ki khun. Ym ju don kum kata. Haba ngi don shibun ki khun, ka ïing ka sem ruh ka long kaba heh, ki thaw kaba heh. Ngi la dep ïohi kata. Ba lada ki don khun khyndiat pat de, ki tei makna kato ka building ba heh ba heh, mano ban ri ban sumar ïa kato ka ïing ka sem? Hynrei kito kiba ka don tang khyndiat ki la leit pule shabar, ki hap shu ih ïa ka ïing marwei. Ba lada ki don tang ki kmie ki kpa, i kynjah man, i man kum ban wan nongshoh noh nongtuh, namar balei? Ka i kynjah. Te lada long ka longïing kaba shngaiñ ba bun briew pat de, ngi long kiba shngaiñ. Ngi ïakren kumne kumtai, ka wanrah ïa ka jingkmen ha ïing ha sem. Baroh Lada ngi don shibun ki khun, kum ngi ki kmie ki kpa, ha kaba nyngkong duh ngi hap ban trei shitom. Ngi hap ban khie dang step, ban pynïoh ka bam ka dih, pynïoh ka jingnang jingstad ïa ki khun, ngi hap trei shitom da kine ki kti ki kjat kiba U Blei u ai. Haba ngi trei shitom, ngi ïoh ka jingmut jingpyrkhat kaba khlaiñ. Bad ngi ïoh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ngi la long thik kumba ngi leh exercise man la ka sngi. Ba ka long ka dawai bah ha ka met jong ngi. Bad ïa kito ki briew kiba la leh suk shaba palat namar ki jingkhyndiat khun, kim bun kam, kim bun jam, ki khie la sngi la sngi, ka kam ka biang ki ong. Hynrei ka ktah ïa ka koit ka khiah, ka met ka phad. Ki don por ban ïa peit lorni, ki don por ban ïa peit ïa ki mobile, ki ban lehkai ki game bapher bapher. Bad hadien ba ki nap miet tang ha kito ki mobile ha ka pyrthei mynta, ki sa tension ha ka jabieng. Namar balei ki shu nap miet tang ka peit, kim pyrkhat shuh ïa ka lawei ka jaitbynriew, kim pyrkhat shuh lem ta ka ïing ka sem lade ïa ki khun ki kti, hynrei ki pyrkhat tang namar ta kiwei. Kane ka jia kumne, utai u leh kumtai, nangta ka rung ka mynsiem sniew ha ka mynsiem. Na kata ka daw nga ong ba kham bha kaba kha shibun ki khun, kat kaba U Blei u ai isynei ïa ngi, khnang ba ngi ruh ngi lah ban kyrshan ïa ka ïing ka sem, ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Bad ba ngin lait ruh na ka jingshah thombor jong u mynder. Balei mynta ïa kane ka riti ka synshar khadar Khasi jong ngi la shah synshar donbor da kiwei ki jaitbynriew? Namar balei ngi long kiba dang rit paid ban ïanujor bad kiwei. Na kata ka daw ngi donkam bha ban kha ïa ki khun shibun namar kin kyrshan bad kin ïeng skhem ha la ka nongrim, ha la ka kyrteng ka jait ki Khasi Khara jong ngi, ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur jong ki Khasi jong ngi. La ka dei ha ka niam ka rukom, la ka dei ha ka riam ka beit, la ka dei ha ka ktien ka thylliej, ba ngin ïoh ïa ka hok ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Ngi dei ban pynim pynsah ïa kane ka riti la jong. Ngim dei ban bud tneng ïa ka riti jong kiwei. Ngim dei ban shah ïa ka jingleh donbor jong kiwei da kaba ngi ngi don ka jingmut jingpyrkhat kaba skhem ba ngin kit ngin bah ïa la ki khun ki kti, ngin kyrshan ïa ka imlang sahlang. Lada jynjar lanot ngi dei ban ïarap markylliang khnang U Blei ruh un kyrkhu ïa kane ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Bad nga ruh ngan ong sa shisien ba ngi dei ban kha shibun shibun ki khun ba ngin ïoh kata ka jingkyrkhu na U Blei, ngin ïoh lut kiei kiei baroh. Tang ine i kyntien ba khyndiat jong nga, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh kat kiba U Blei u la ai ki khun ki kti pdiang hok ïa ki. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un don ryngkat bad phi. Ngin sa ïakynduh biang ha kawei ka video. Khublei shibun.